Haga khatlai tarik Risaw arajar arpusaw ki shipai jongka shispa nyopo battalion BSF Meghalaya ki kurup ye ki Tiar Sumar 4 Cannula sets ki shongdor palat klur tyngka ki thmu ban shalan beaiñ Bangladesh na khappud jongka East Jaiñtia Hills district Meghalaya. Da kabalik katkum ki jingtip kyrpang ki shipai BSF ki peitngor ki pynlong ye ki jingkhynra hajan kathan khappud jongka dona ha East Jaintia Hills bat ki kurup ye ki Tiar Sumar Cannula sets ki shongdor palat klur tyngka kat ba kidang shalan tu Bangladesh. Ye ki mar bala yok kurup la IT ko office custom Badarpur banle ye kapadon kam.